ka Command Special Operation Force SSO jong ka Ukraine kilong bakani ken ka jingele ban penherkrat ya kinongshun banyo ban penpra ya ki sipai jong ka Russia niha ban yat da kirkom baper ka Command Special Operation Force kala ongru ba kabakong san kalong kumno banyo ban penpra ya ki kali badai banwan penpoitiar pat umpriang syaki sipai Russia ka Ukraine SSO kam shimla pensyai ba kidai hae kini ki jaka ba kilayo ban penpra ya kitang bat ki kali kitiar hadu bakinda ingkong ka United Nation International Court Justice kala hukum ya ka Russia ba kadai ban weng no shisndon ya ki sipai jongka kibaron hapo ki benta jongka Ukraine kumjuru Zelensky ubadai presiden jongka Ukraine ulayutu baka sarkar jong kalong kabala kloy banyo ban penbetno bat bania kren yasuk bat ka Russia